ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakam benya kol ha kini ke number harum. Ngirai ne am banlet DC office. Sobha banya yang lang baro. Namar lakhot yang ni khat arbaje kapor ngin penkut mentak khat arbaje. Kawe gesur. Ngin lek nam. Ngin lek nam. Ngin lek nam. Kuble shibun, kuble shajarngo, shongno ngin nang pensasat siu ipi. Kador basno erpakon kala kentaj mardor benyeshimenta hak jengalang ne ke peace meeting balakhat deputy commissioner jongare boy district hak arhnyo trik jembang arja afsau kajingkha jong deputy commissioner yakni ke jengalang kelongmat penne yak shongsuk shongsan hak snong erpakon hadi jingsha penyam jong ba kermen lingdo nong lain dangshan nakaliang jong deputy commissioner balakhat ro economic man nakadukan bam RN Sharma hotel yaki trayi yang baya kador basno banyathir yatai halo ke jingja kabalawan ra yak jingyap jong ba kermen lingdo nong lain hakabala keno abula sya penyap hawe unong tre jong kedukan bam RN Sharma hotel kajingkentaj jong kedor basnong erpakon kalong bakala yang skembet halor konong rem ban belo jabaro gibar jala na po basnong bat ban manaru bakimbet syo bandang tre bala nele eki kam khayi pateng hapo upul usam jong basnong erpakon swakani kedor basnong palayalam lurang basnong ba thongni bat uske tri ba lambor kharsilot ila pelong eki jingalang hakpor mestep banya ther tai halor kajingkhat yakren jong deputy commissioner Henry ke jingalang kala raibet daga wei gesur ban omle yeshim benta setia ha ke jingalang kani kaput sanjam mereka step misim ngalong ka jingjok amar ban ira kwa isa bang pengkelai ka sonjungi ila thrang da du mesin bang ile belong bang ile ei bal sudisong bat du ramba song bagi esi jungi ngalong langkawe tip ka prai ka song pai ba tengiru ki so ayo mestim cibun bagi nong song jungi ki mi renti kan kene adu samla baret adu samla ki bahe kilong kemi kilong pa isuyok mensim jingjap kadi yangi hi kamde yano yano jingjap kadi yangi banyalam ya jabar snong yang song gatha berkowe to ya thap tila kene kapor ngadon kene berkowe banong mano banut banong bayakan kakam ya ka banyila dep ladap ya balayap ladap de ken mau ngong ipi kadba nyirang pun nyirang kha kata kamut kajing sniu kadehi kajing sniu ladang nyimla banle menta lasai nyimla syu anda lami kisok bat lada nyimla banle menta ya kan jing sniu kabadon hangi menta totip ba nyimla banle syu lasai kadai ni ampai ba ya kai ba nasyam halade ba ngadai ukun Kristan bat kai ba ublai ong ikikun Israel ladamen lait banyo ya kari kanan memdai ban pensa iwero inong kanan rek ai kabalong ya kikun Israel ki pensa ladamen pensa kan salong kum usya yame kan salong kum sangkawya kan salong kum kejiriam yame tadi nak kata ngar ai kejing kulai kerpang ika dorbar snong pulen barak koi kapala shimi kani karai bat kani kalong ka kubur jonga nak benta jonga bat nang benta ki kun kasi kabri un neutrap lara pikwa ban imsuk imsan pidi ban song betang para kasi ngidon hagani ka benta ka bakrawe na ka benta kalawai jong kajat benreu ki khun ki jongpi ki jonga ki persa ki para jengi iwai pi iwai klam danyo siliang yeno ngan ong ipitang ka wai ba usop ut unam kelabha dalele ruem wai haba ngi nagaliang jo kasnong ngidan tang ka wai kasur ngimdan kano ka jing penram ngim penram yeno henrai ya ka ai ka baka dorbas nong
kale nak benta ka jingbha jongphi bat jonga kum ki khon khasi khara kum ki nong song snong ki ban em hang ne ki ban bala hang ne bat ki ban yap ru hang ne ki nong wei nong ar ki bosuan hang ne tang ban bala bat ka jingyo nong ba ka jingdu nong ki ra sila ka jong kari ka bangi ban wat ngi siam sitom na kata kadaw kabuit kabor ngin IAP kum ka darbar snong ngin long ka ketiga diang jongphi ba haba ka darbar sinong ka klan to tip ba ka ri ba ka jat benriu hibro ka wai ka klan tangkini ki content to bless you halor ka jing khat jang ka district administration banu wan ishimenta biang ha ka peace rally ka peace meeting ka banlong ha ka ni ka por ha ka ni ka sngi ha ka khat arbaji tina ka liang jong ka executive committee ngimnut chu banlek da ka jong ka bor dengi khat yo pai ba jong ka snong hi baro nadu ki khun samla ki long kmi ki long pa ki teman ki san ro kumju badak we kasur baga ei karai ka bangin let banyakran baga ei karai ka bangin pensau ha ka bor jong ka district tidak da ka jingi simkhia jong ki pai ba nong snong baro ki belawan ha ka step kila ai yangi ka executive committee bangin nam let chu bani simantang dai nomor bangila let sisian ha ka arpulai trek ki klem ai kono karai bat ka jing pensisha ha ka halor jong ki jing dawa jong ikum ka snong ti nomor kata kai ka penlong ya ka dorbar snong ba kamsha ban lek ya ka ni sngi ru kolong ba ha kila khat hang ni ban kong ne sunjuk kirang ba snong ka ba ar ki headman secretary jong bat ki executive committee jong snong erpakan ka balai ki khat ru RN Sharma hotel bat ka basau ye i Srimati Night Service thangi wedi shop owner land owner tina ka liang jong ngi kum ka snong bat ka rai jong pa ba nong snong hi wang ba habaudan ute RN Sharma beri wei naki nong wanilam nong bela pathar po snong bagan thup ru wadu raju nong peniak beri tibat ru kumju bau pli dukan be an bau song dukan be an hapo jong ke snong mentana du ar huai udan ar khat nriu udan ke NC nadu kitu beladap teter pada umdan syu ukam sim na ke NC ke babiang ru na kaliang jong snong tinmar kata ngi na kaliang jong ke darbar snong nadu kar fuai trik manai besan ar pusa ngi la ong yu ba sngov ha bugun lech sup na sila ke jong ke snong lani hak nong jaka ke bawan ba unam pen jinjar su ke snong ke tha nomor bala dadan mu hang ni da upli dukan biang mu hang ni kin semi sibun ke jing klumar ngin nam dan su ke song suk song sanya po jong ke snong khamtam ki khun samla ki kena ru kumju kidan ke jing tiang jing siir habu wan ra kumi kini kinong trai ki bepeniak berir bat kum ta ter tina kaliang jong ke darbar snong hi barokwe ke darbar pelun ke barlong ni ke sngi da ka baburam ngi pha ya ke jing tha ke jing pentip sei i additional district commissioner ba in sim ya ke ni ke jing pentip jengi jong ke darbar snong erpokan da ka baburam bangi namla ban ni simenta ha ka jing khat ya kran peace meeting ke jong phi hakani kesina kini kidau ki bangila kado harum tingi dan ru ke jing kerpat ya ke ki bor bade pek jang ke district hi ru ba kin sobha ban simkhia nam ta kani ke ying ke sem ke bamat ya ke jing sha paniap ban simkhia ya ke jing ya ki an jong ke snong ke thau ke bangi penjeri ha ke beidei buni nong paniap beri tin mar kata ni kermen ba na kaliang jong ke bor district bagian sobha bani rap lam ya ka long kemi ki khun jong ulet kermen lang do ubala sya peniap dusman hauni u barjela u thang snam bode u nong tre jong ka RN Sharma hotel